Kublai pi ki perlok parok kiba cupet bat kiba cukershan ya ki video kiba ngapelat nak we kepor cakwe pat ha kene ka video kiba menta nin ya keren ya we u kenja sentiu uba internet ba uba kiba pun ngis nu tenat bantung ya une u sentiu namar ke jing internet jong ki sentiu jong u ta udai u sentiu sat une u sentiu sat isla jong u kilang kiba pelan Karukom long jong kini kisla usen tiusat kaya seriem bat kaslawang. nana pibam ya itu kisla jong une usen tiu kisat seriem ya kajing sat jong so menken lane kajing sat jong kisomret takada ngi ong sentiu sat barabor ladangim tip teng nakadaw kajing sat jong u ngila aban artetin tip une ukan bat ubahane usneu ne ulong ne umlong ban bam re une ukan bat lane une sentiu ulong ban bam dada pi ot yogini kisla hila ban dung chatani ro une kaneka cingsat jong une u sela kapen bang ye ka chatani lada hidung chatani long ruban syat kini kiken bat lane kini kisentiu sat hak tinwe ki ong nastoshum kidon haki ya kata ka vitamin C ka vitamin B1 vitamin B2 ka vitamin B3 kidon ru haki ya kata ka manganese ya ka phosphorus ya ka calcium bat kidon ru ya ka iron kebalong kacing mentoy na menta kuat kekia jungi kicing mentoy ki bangiyo na une u kanbat nastoshum na ne sentiu sat kilong ba namar kacing don jong u shibun ya ka vitamin C ila ula ban yarap ban yelek persya ya ki kenyang jingpang kum ka bakteria ki pancai ki virus bat jingpang tumors kiba persyang ban wan hakamet jungi kibreu la ruban penun kam kum ki kenca antibiotik nakabenta kiba don jingpang ha ki urinary tract nila ruban penun kam lada bayong klik lada jerho nomor kaneka jinglong sat jong une u sentiu kaya rapan pencem kloy ka jingpang jerho une jingpang bayong klik une u kanbat sentiu sat ngilaban ong u klan maha ulane udon ya kata kabor ban pen klan ya ka immune system hakamet jungi une u nastoshum kumangal ong mene ulong ban bam tang ba lada ni bam shibun kala aban keta ya kamet jungi kala aban pentut ya ka kepo namar ka jingsat jong u bat kumbang aju ong ki breu ki don la kacong kajing la ban bam ki don ki ba long allergic ki don ki bom long allergic teng ki tu ki ba long allergic lada ki bam kala aban keta ru ya ka jing trekam jong kamet jong ki bat une ukon bat nastoshum ba lada bam shibun lane lada bam palat la ban keta lane pensniu ya liver u donut ta la tang bam tang kendiat